Sister, sister, you play from Brajas team, sister. Brajas teams. Uganda jungle, you playing sister? Uganda jungle. Sister, sister, Brajas team you play, sister. Brajas team you will always Brajas. Brazzers, sister, Brazzers. You will always Love say this team very much. In the Johnny Sins, sister, Mia Khalifa, Danny Daniels, Angelina. Kublai Shibun ya pi baro ki baju stenat bat ki baju kersan ya kana ka channel da ka jekar parit ke jungai pi baro ki bapet ya kana ka video yol ese don pedang jong pi ki bedang wan tmai ya kana ka channel sngoba ban ai ki jing kersan ke jong pi da ka bap share like bat subscribe ya kana ka channel kene kalong ka khubor ka bas ngosi bat ka bas ngo shirkhei ka bala sapriang state hakiran san social media hakine kisngi ki ba menta ka bapau ya ka jing kren klem akor ki kena school ya ka we ka sistar lengba ki kor social media kene ka jingja kala jia ha ko we ka skur ka bakerteng Saint Joseph Janja Jamu ha ka jela Bihar kala penbitar ya ki babun balang ha ba ki yoi ya kene ka video kate ka video ka belas dang ban sapriang ha urumpang ara jara penriu ha ka jing sisa kene ka jingja kala jia nadu usnem ara jara pusan ha ka por baki kena skul kilet kening handrei kene ka video kala sapriang state baha menta ha une usnem arah jara punriu ha une benai rempang ka kenhun ki kena skul ki bapule ha ka kelas 10 kila le chongkai kat ba ka por pikni kalawai ka wei ka sistar ka badeiru kanong trei ha ka te ka skul kala le persang ban khot ban pha syong no ya ki kena ha po ka bos ban le phai no saying ka kenhun ki kena senrang kila sedang ban shon video ya ka kat ba ki dang reki ben la ya thu ba kila kren ru da ki tin ki ba isaj mer bat klem akor da ka bakan tubru ya ka keteng jong ka wei kanong ak krim dakat ban penrit ya ka sistar kate ka sistar kate ka bawan na kerela bat kam danang bha ban kren ketin hindi kat kum ki khubor ka sistar kam semlas ngothu ya ka jingmut jong kitu ki kentin thalang ha kitu ki por bat kala sumut ba kitu ki kena ki syukren biria kane ka jingja kala penbitar ya ki babun ka jingsim kabu ya ka jingbom nang bha ka sistar ya ka ketin hindi ban kren thala ya ka kalong ka jing khendau thala ya ka jinglong nong kentiu bat nong hikai ka jing thrang ban pau nam ha social media ka jing thumu ban penlong viral ya ka video da ka ba khendau thala ya ka burom jong ki wei ka penpau ya ka jing sniu ka badon ha ka rukom pendon kam jong ki kena ya ki kor rensan digital ka jingbom khen burom ya ki kenthei bat ya ki runget niam kane ka jingja kala kentu ya ki bor penyat school ban simkhia ya ki sinjam ki ba perking bat hikai ya ki kena ban tip bat khen burom ya ki kenthei bat ya ki ba syakriniam nadu kate ka video kala mi perthei ka ba pensisa ya ki ne ki jingkren kate ka sistar kelas ngosi bat ngau lengo hadu kata-kata kabor penyat school bat ka Roman Katolik di Koses jongkap Bagalpur kidang persyang ban le halor kene bat upaj ba udang dawa badai ban pensitom ya kitu ki kena ki badon keti kenang ban long kajing hikai ya ki weru kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kana ka video ngin sia kan dupat next video